Hublay pi baro ngade I marina kasinong trajo ngade na laitera bat ngapiang semua bahaya pi baro sya kani ke channel jonga laitera roots kat kendai spa life ho uday us nambas dang nengkong ka World Cup bat day ha Uruguay kari Amerika basyathi baka FIFA kalajiet ya kani kari kum kajaka ban penlong ya kani ke jingielek kai bat kinong shimbenta nakiri bajengai hakatu kapor kilet syakani kari dah kalien bat day na kani kadaw tang sok tuli kiri nari Europe ki balit pan shimbenta kalarim baham day kata ka jersey bat kadai ka jersey bapong kinong job hakatu ka World Cup kat ba karyang referee pat hakatu kapor kadai kumni Ti ka team ayu mo ba job bapong yakini ki jersey? Kadai higa Uruguay. Ka World Cup baar la penlong ya ka ha Italy ha usnem kat kendai spa life hosaw. Tang ba ka team Uruguay pat ka klemon chimbenta. Kala le penat fiteb. Hana namar ha kapor balong ha kari jongki. Tang South kiri na Europe ki wan ban chimbenta. Bat kanang job ha kani ke jingiakop kadai ka Italy ha ka ba unong up goal ula tepen job ha ka extra time kari bala jiet ban penlong ya ka World Cup balai kadai ka France ha usnem kat kendai spa lai popra kadai ru ka World Cup bakadu ha shua ban teng biang ya ka ha usnem kat kendai spa sanpo Pila ban itu kani kadai ke jersey jong ka team ayu ka bajob kadai jong ka Italy ha ka bakala ya kun final bat ka Hungary kala thep saw goal hoy kiu ka Italy kala job arsien bat ngayo I baki kemen ba hadien unius nem kat kendai spa lefufra ya ka World Cup la pensang Anno shipor na kadaw katma ba baar bat day na kani kadaw ba klam dan World Cup house nem kat kendai spa sa puar bat house nem kat kendai spa sa punriu bat day tang na do nem kat kendai spa san po ba ka World Cup kala teng biang bat ka jaka le kai kadai ha kari Brazil bat day how news nem baki ay kerteng ya ka trophy ka Jules Hime Cup tang ba manupat payo ra ya kani ka cup kadai sashi sien biang ka team Uruguay kat kendai spa san pusaw kadai ha Switzerland kadai ru ka sien banengkong man pen mi bat pen I ya ka World Cup ha ki TV bat dai ru Shaphang ka final jong kani ka World Cup hapteng ka Germany bat ka Hungary Bakinong Germany kepen mi ekaway ka film bakerteng The Miracle of Bern. Bat kani ka ball bat ka jersey jong kihi. Namar day maki bala job ha kani ka final. Sweden kadai kari balap yang sumubhaya ka World Cup banrio ha usnem kat kendai spasan popra. Kadai ro ka World Cup mapensa jingiakop ya ka jingwan mi jong upele. Unong yelek kai badang kat news nem bat ubat tibet bah ban tap goal bat pitep uday na ka team jong kari ayu ngan ay kasaya pikin diat POE ha kani ka jersey la tho CBD bat kata kaday ka team Brazil kaya kun bat ka Sweden bat kala tap sun goal haus nem kat kendai spaan rufuar ya ka World Cup banyo la penlong ha Chile hana arsnem ha shua ka World Cup ha Chile kala don gajingki jumai ka bajur bha bat South Lina ki stadium kila prano wat la kata kila penlong ba ya ka World Cup klem da kan randin na kata kadaw ka team Brazil kala don bok bha phi namar kala yo ra ru ya ka trophy ha usnem baladep Wat lada upele unong yale kai bapaw nom jongki uklem yo shimbenta ha kani ka match ka World Cup jong usnem kat kendai spaan ripun riu kala long ha England
Ya kabala Kane kum kari try ni kari kimie jong ka football. POE ka Queen Elizabeth karai ka trophy ban ya kinong job. Bat kani kari ka ball jong ka team England bayale kai how to snem. Kat ba ini hang nepat ide I mascot jong ka England iba kerteng I Willy. Uday using bapong ya ka jersey da kalama England ni kata ka Union Jack bat ho World Cup. Bat kadai ka England hi bala job ha kani ka World Cup. Hooray! Hanaki ong ka World Cup ka ba best pa kadai jong ka Mexico. Bala penlong house nem kat kendai spa nyo po. Juanito uday mascot jong ka Mexico house nem kat kendai spa nyo po. Uis kuin maham day. Pyndonkam kani ka jersey bato CBD kadai jong ka team ayu. Bat haba pipet ya kani ka poster pila ban itu manu bajap. Kadai ka team jong upele pi ka Brazil. Namar ba kila jab baro lai sien pitep. Kila yo ban bo junom ya ka trophy bat ki. Henry ka bas ngusi kalong bahaus nem kat kendai spa prapulai. Kila syak tu no api. Ya ka World Cup bashipau la penlong ha West Germany haus nem kat kendai spa anyo pausau. But day ha kani ka World Cup baya ka trophy batamai bala tip kum ka FIFA World Cup trophy la sam sya kinong job. Ngatrai filaya itu mo kadai ka team jong no. But kini kidai ki mascot jong kata kariba job ka kerteng jong ki kadai tip matap kiba pen iya ka jingialong paralok. Bat kari ka ba job ha kani ka World Cup kadai hi ka Germany. Ha ka ba kalaya kun final bat ka Netherlands. Ngatharay kani ka team kelas ngukmen ha ban yo ra ya kani ka trophy batamay. Argentina kadai kari bala penlong ya ka World Cup ka ba kadway. Haus nem kat kendai spa anyo popra. Gauchito uday mascot jong kani kari. Udeng ya ketupia batho Argentina. Ute ya ka rumal harendang. Bat ura ya uding sempat. Bat kani ka jersey batho li bat blue. Kadai jong ka Argentina. Ti kadai ka Argentina hero ka ba job ha kani ka World Cup. Kadai ru ka World Cup ka bakado ka ba syak ban penrung tangkan real teliki team. Bat day ha ka World Cup ka banwan ki syak ban penrung hadu arfusau team. Bat kata ka World Cup kadai ka balong ha Spain haus nem kat kendai spa prapuar. Bat day ha kani ka World Cup bahadu arfusau teli kiri ki wan shimbenta. Iskuin bai te mascot Spain im day. Ikerteng naran jitu. Kabamut so nyamtra. Namar ba kadai kari babun so nyamtra kum syari kasi jong iman. Na kata kadaw mascot jong kiru day da so nyamtra. Iskun hendrayu ityang baham day. Kani ka bol kalarang ba api. Kala nadap saw pos naman ta. Bat kari ka ba job ha kani ka World Cup kadai ka Italy. Kari banengkong bala penlong ASEAN ya ka World Cup kadai ha Mexico ka banengkong kadai ha usnam kat kendai spa anyo po. Tamba kawi ka jingya pair kalong ba kila bujlino ya Juanito da uni upike. Ubadai usok man kan bahe bat basat tangba udon teman pan bat udang ya ketupia kum badang Juanito hi. Kat ba kari ka ba job kadai ka Argentina haka ba u kapten jongki uday ro uway na kinong ya lekay ba paunam bat uta uday u Maradona bat ngatharay filayos ngaw ya ka jing ong jong u baka day ka ti u play ka bala ya rap yo u bantep goal ha kani ka match. Kat kendai spa kendai po ka World Cup kala jiabyang ha Italy. Kadai ka World Cup batep duna bahagi goal. Kat ba ya ka jing ay kikat basaw pat kalabon siya bapalat. Ciao kabamod kublay
udai maskot jong ke Italy. Udon ke klik dah ka bol. Bat kiki kejat pat dah ka rong lama jong ke Italy. Thang ba kum do kum ta klim pendeng but pat mo. Ade, peit manu mo ba yo ra nam jutik siar ha unusnem. Katim ba job hang ne ha Italy kadai ke West Germany. Hooray, kala job lai sien. Kaddu ke FIFA ke penbet ya ke World Cup ha USA. Wat lada ka tim jong ka kampat da pau bah. Hendrei ha kene ke jinyelek kai. Kila bon bah kinong pet kai. Kadai ro ke World Cup. Ha ka ba ya ki kerteng la tho ha ki jersey jong kinong lek kai. Umaskat jong ke USA. Udai uni kesau ken. Ya bola tip kerteng kum u striker. Dapat bahaya uti ikum ba uti ngum dei. Ka tim boyo ra ya ka World Cup hang ni ha USA. Kadai ka Brazil. Bat ki jersey bastem jongki. Kala job lai gol ya ka Italy. Hoi kiu Brazil. Ya ka World Cup bakat riupat kadai hang ni ha France. Bat kadai ru ka sien baar bala penlong ya ka. Footix udai maskot siarengku ba iskuin mahajang ka France. Ura ru ya ka bol ka ba internet. Haki jersey jong kiru kisu ya ka dor jong siarengku. Tie ha ka final ka France kaya kun bat ke Brazil. Bat hooray ka job hi ke France. Bat pitem. Ya ka team jong ki lakot yed kum ki blue. Ya ka World Cup hajar la penlong ha Korea bat Japan. Kidai ru kiri beneng kong jong ke Asia bala penlong ya kani ka World Cup. Hak ni ka World Cup kibun ki team mathamai ki ba wan ye shimbenta. Kum ka China, Ecuador, Senegal bat Slovenia. Sperix kidai ki maskot jong ka Japan bat Korea. Ubarongso udai coach ato. Kat ba uni ba purple bat blue kidai kinong yelek kai bat kikerteng gas anik. Kidon hadu laifu artim ki bashim benta tang ba kaya tengku final pat ke Germany bat ke Brazil. Manu ba job pat kadai ke Brazil bat kadai ru ka team ke bala yo ra nam hadu sansien ya ke World Cup trophy. Hajar Rio ke World Cup la long ha Germany. Kadai kasien ke baar tang ba ke banengkong kum ke wei keri. Kadai ru ke World Cup ke ba buntam kinong pet kai haki television. Gulyo bahan Rio using bat pile ke bol bakren kidai ki maskot jong ke Germany. Ijem nut baham dei tau sing. Ki klur hakane ka World Cup kidai jong ka team Italy. Katep hadu san gol. Kane ka team kala job hadu sausien mentaya ka World Cup. Kawan hadian ke Brazil. South Africa kadai kari Afrika benengkong ban penlong ya ka World Cup. Ha kane ka World Cup ki brio ki yaput ya ki vuvuzelas. Ki ba pen misur bat ki batap longkum ki reng jong ki antelope. Zakumi udai maskot jong ke South Africa. Ha ka jing shisha udai leopard. Tang ba ula airong ya shna da ka rong jerngam. Pynkynmaw manu bajab ha kane ka World Cup. Kidai ki bapong ya kane ka jersey. Bat kata ka team kadai ka Spain. Kaya tengku final bat ka Netherlands. Kadai ka team Europe benengkong ban job ya ka World Cup. Siabar ka kontinen lajong. Ka World Cup ba arpo kadai ha Brazil. Hausnem hajar khatsau. Kadai ro ka World Cup ha ka baki match official. Ki pyndonkam nengkong ya ka goal line technology. Kajing tau kabayarap ban pentikna penshisha lada ka bol kala rukne em ha goal. Kani ka team kadon kinang yelek kai bathamai ki bapau kum u Neymar. Fuliko udai maskot jong ke Brazil. Ula dan menta
pu Arsenal. Kadai ka tim ka baklan ba? Henry ka job pa ka Germany. Hajar kat pra, kadai ka World Cup bala along ha Russia. Kadai ka World Cup ka baremtam na barok ki World Cup. Kajinglot kalapoy hadu kasaw $1 billion. Zabi waka. Usuri ubas ngutanat bahaban yalek kai football. Tang baka tim bayo raya kanam, kadai ka France. Kaya kun final bat ka Croatia, bat gala tep saw goal. Hooray! Ka France kala job arsien menta. Ka World Cup ba ar kan salong ha Qatar. Luayip ka bamut unong yelek kay bat tibet bah. Maskot ka Qatar. Ti tang katu Shaphang ki World Cup jong kipor balalet. Ngin se kendo pat la syam tayo. Bye bye. Saya Syang Sukbaro. Pas ngau bawat kelad ban subscribe hak channel jonga like Terra Roots. Bye bye.